Chief Executive Member jong KHASI Hills Autonomous District Council iba Pyniaid Syiem ila Maham ting bain le ujwal jahar Pyrshah ye ki try Khyndew ki badan kti hakikam ti Beain ye ka Khyndew ha Pillangkata Ribhoi District kini ga jing Maham jong Syiem kalami hadien bala penlong ye ka jing le jurip hinin gesngi ye ka jaka bala ti Khyndew ka badan ha Pillangkata nagadaw ka jing yok bun ki jing ujwar Hadien jogani ga jingle jurip iba Syiem ila kren chiklat pathai khubor bat ong bailale daladihi ban jurip ya katega jaka hadien belayo eka kaipot halor ki kam Beain jong katu kat nengut ki brio Namar haka syukur sengi ong badai ben pensangnya lut chisun dan hikam kelempat wan ban ajubat bat ben pensisha ki kot islah bede jinglong trai ka Khyndew te mentangi lawan hiar dalade masyukwa ben pentip bar kumno hap hapo si sengi asngi hap ben penpoin lagi ya ka jubab nakal yang jong kini kibri bakam kini ka caka rai ngayo jingtip bakal dan ka jingtho ka bapoi ka application cha Syiem menliam dang menin ka sengi ban pan jingbit te kata ka jingpan jingbit kan nya laga jong rai ya menta kini kibri ki bakam ya kini jaka kin hap ban jubab sha hapo asngi syaka council